Kum ta perlok hatu pis ngau tenat ban le kai game lat pis ngau tenat ban le kai te pe ya kana video hado ko bukun namar baga sorkar kala khang ya ki babun ki games lat pi ya le kai ya kita ki games te phin sha dain kuna hadu siklur tengka ba lat pi ya le kai ya kana ka games phin sha set patok license bat ban pen priang ban advertise ya gani ka game ru sha lada unu bre open priang u advertise ya gani ka game te un sha dain kuna hadu san phe hajar tangka bat sha set patok ar snap kum tak e kata ka game tongin ya thu epi khnang ba phin ngau thu ru ya kano ka game ka bangim de ban ya le kai phila ban ya le kai kum ka ludo kam de ba phim la ban ya le kai kum ka ludo phim don kam ban pelut pisah ka kum ta la sha ka sorka ka la khang par sha ya ki game ki ba ya le kai da ka ba bit pisa kum kam mai 11 circle dream 11 winzu bat kiwe ki jai game ki ba kum kita ka jing im jong ki briu kala sha pun jot da ka ba le kai ya gini ki game da ka ba thep pisa kini ki briu kila du nong da ki lag bat ki klur tengka dena ta ka daw bag sorkar kala khang ya gini ka game ka sorkar kala pen mi ya ki kendon thmai ba lada ki ya le kai ya gini ki game kin sha shet patok license bat ka kuna hadu siklur tengka bat lada don kino ki social media influencer ki ba pen priang ki ba advertisement ya gini ka game un sha dain kuna san phe hajar tangka bat sha set patok ar snap lagane ka bill la manjur da ka lok sabha manta amdon mano ru balek persha yaka ladon ki balek persha kin sha perstom manta ki briu ki lasdang ban kali hato ki jiya le kai ki game kum ka PUBG Free Fire ru la khang ne em kum ta ngakwa ban ethu ya baro ya ka jinsha ba ki game kum ka Free Fire bat ka PUBG kim sim la sha khang ha ka sorkar namar ba phim don kam ban pelut pisa ban yele ka yaki kum ta phila ban yele ka lai lut yaki ne ki game ka sorkar kala khang tang ek to ki game ki bal yele ka na ka banta ka pisa bun ki briu kila kamai da ki klur tangka da ka ba yele ka yaki ne ki game bat bun ki briu kila du nong da ki klur tangka bat bun na ki to ki briu ki bala du nong da ka ba yele kai ya ki ne ki game ki lap niap ya lade de na ta ka daw ba ka sorkar kala khang ya ki ne ki game khnang ba ki briu ki nam yele kai